kimian hi kiba supply hi kidai kiba nabar kita kibar jela kita kithar bat kila ai ro i kerteng kijungi kimian hi kidai urahul uprashan usaidul usaiful kini ki lai kerteng sau kerteng kiba kini ki nongdi drops kila itu ingi kidai kimian supply ya ba kiba penbiang ya kini nongdi drops man kasngi man ka step man kamit kublaya pibaro kipai ba kiba jupet ki video chunga kumpa pila yosnyo ba nongkong kidai kiba supply kidai kiba jela kiba supply ya ki drugs hakipor miswa hari kasi jongi nyempat tip yau tau drugs hindrai mentana du poi kini kibar jela hakari jongi kilatip yau drugs habang ipek ya kini ki video kiba laju viral hapo ki kubor kasi nisusun ba kisasyo kisadat kini ki brio kiba judi yau drugs nyem dei ban sukuta lane ban snyo ya kani ka jing sasyo sadat ki jongki nomor kini ki dei ki jing sneng ban pensu tu eki uneu drugs uday ujing di ubapen kerni ba ya ki brio balai uneu drugs upoi hari kasi jongi nomor kane ka dei ka business jongki ni ki barjela la bandai kini ki barjela hi ki bapen ngop ya ki kun kasi jongi nomor ki wanra nagari jongki bar ki aimat nangta kin sakrni sekini ki kun samla jongkari ka jongi ya ki bala ngop nyumla ban lei hinrei ya ka bash khamat nyale shwa kumno ban yok kem ya kini ki bas supply lada umdon hi bas supply lane bawanra kinong di iru kinom don dengan ai kublei ya iba marbut ibala yalam nakaseng VPP ban kem ya kini kinong di drugs bat ya kini kinong supply drugs te habangi phai halor kani gajing shan jakpat kane ka dai kum kajing yakun kinong di drugs bat kinong persya yo drugs namar kini ki brio kiba injak kidai injak daw drugs ban penkerni lane ban pingop yaki lada kaseng kala ban kem yakini kinong kaji ngikermen ba kinong di ro kin kalano kublai shibun kublai jarngu nyanya syampat hagawe ka video